Sa shisien ngi wan phai biang sha kane ka show jong ngi kaba mynta bad kane ka dei ka jingïasain kontrak hapdeng u Pharo bad u Fade na ka bynta ka KWE Championship. Bad mynta ruh ngi i u General Manager u la wan bad u ref u la wan bad u General Manager un wan ban pynsain ïa kane ka kontrak hapdeng u Pharo bad u Fade. To ngin sngap kaei kaba u General Manager u don ban ong. Ngin ïa sakhi lang baroh. Te ha kane ka por nga kum manager jong ka KWE nga wan hangne ban pynthikna ïa ka jingïasain kontrak hapdeng ki arngut ïa u Pharo bad u Fade. Ïa kane ka jingïakhun kan long ha kawei ka sngi pat. Te nga wan ïa rah ïa kane ka kot ban pynthikna ïa ka jingïakhun jong ki hapdeng Pharo bad u Fade. Mynta ngi i ba u Fade u la mih ban wan sign ïa kane ka kontrak, kane ka championship belt KWE pyrshah ïa u Pharo. Bad ngi la i ruh ba u Fade u la jop ïa ka fatal four way match ha ka event kaba ar bad u la ïoh ban long number one contender ïa kane ka championship. Pharo, Pharo. Pharo ym lah hi re ïa nga, da lei lei ruh ym lah. Kata ka pynshisha ïa phi baroh. Pharo ym lah re, Pharo sa kylla zero ha. Pharo sa kylla zero. Kata ka pynshisha. Pharo. Pharo tang ka ktien ka. Tang ka Pharo. Hynrei sa kylla zero kina beit. Ym lah re. Sa tieng ïa nga wei sngi, da la dei ka sngi ïa la kan sa tieng. Kina. Ho ho, Pharo u la kloi ban mih. Ai, ai, Pharo. U sngewlah shah ïa ka jingkren jong u Fade. U la kop sha palat. Baroh baroh ba la pynlong ka jingthap ïa u Pharo. Fade, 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 Fade. Ngi i ruh u Pharo u la jop ïa ka event kaba nyngkong kaba ïakhun ka elimination. San ngut ki nongïakhun bad u Pharo u la dei u nongjop bad u la long u number one contender. Ka kyrteng bad ka kam ka jong me ka kham ïahap haei haei ruh. Balei ym ïahap? Shong mong. Shaei kito ki nongbud jong me? Ïa me ym donkam hi re ki nongbud. Tang ïa lade ruh ym dap re hi re me. Ïa haduh katno kito ki nongbud ki jong me? Ym donkam hi re ïa kito. Wat kop, nga la dei uwei. Dei war ruh ym tieng, dei war ruh ym tieng. Kumba me, wis jop leh tu kumtu ka rukom minang. Jop pat em, jop pat em. Ka biang, ka biang. Sa ïa peit ïa ka kam ban jia. Sa ïa peit me to. Ym tieng hi ruh ïa me lei. Katno minit ngan ai ïa me? Ïa me lei. 5 minit ruh ym ap hi re, dang slem ba me wan na tu me. Da me sngewbha kumta sign kato kontrak kein me. Sign sha me me, sngewthuh duh kata ta. To sign ma me kein me, balei me kop ma me em. Sign. Sign, sign, sign. Men sa ïohi ïa ka kam. Sa ïa peit me. Men sa ïohi hi ruh me ruh. Men sa ïohi. Sign, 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 sign. Sign kloi mo, da me tough. Bad Pharo ruh la sign ïa kane ka kontrak, general manager u la shim. Bad la jingïakop hapdeng kine arngut ki la sdang ban ïashim. Ki la sdang ban ïa face to face. Oh, Pharaoh la khlei kane. Khlei sdang ban mynshoh. Khlei sdang ïa ka jingïakynad, khlei sdang ïa ka jingkulmar. Khlei thaw ïa ka jingkulmar hangne ha ring. Pharaoh, Pharaoh. Referee la kylla kam marwei. Referee la kylla kam. Khlei sdang ban pyn down, khlei sdang ban take down. Bad u Pharaoh la down u Fade, la ïoh ban ban ïa u Pharaoh. Bad u referee la tan noh ïa u Fade. Bad u Pharaoh la pat hun, Pharaoh da kwah ban shoh. Baroh ki KWE Superstar ki hap ban wan mih ïa ki khlad ïa kine ki ar ngut. Hooid, ki KWE Superstar ki la wan ïa ki khlad. Ngi peit, ngi peit. Em, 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 u Fade, u Fade la lait. Oh my God, ïa u Fade nang. Tama. La pyrshah ban balang. Blok ba eh shisha kane ba ar ngut. Kam dei kaba suk. Kane ïa ka shisha. Tama ta Pharaoh ba lait. Tama kine KWE Superstar kim ïa ailad. Ngim tip shuh kaei ban jia, ka match jong ngi ba long ka match, ka main event kaba heh ban ïaknieh ïa ka KWE Championship belt. Hooid, ngin sa ïa peit ïa kata, ngim shu lah ruh ban don kata ka por ban ïaknieh ïa ka KWE Championship. Kine ar ngut. Bad ngin sa ïohi next ïa ka KWE Synjuk Pisa main event. Main event.